ngam juklet ban pule yaki kamba bha jongka riu krau jinget kabalang katoling kabalatip yaka kum kakni jongki kam isin ai baro kawai kapurthai katip bat kabana chapang kanam bat kajing krau ki kam isin ai jongka bat ka kerteng jongka kalong Mother Teresa bat kawai ni kibas nusun ai bakayatu habanga pule hakajing yatu jongka kalong kumni laong hakawai kesni hajan kanil ratan Sakal Hospital Mother Teresa kalayo iya uwai ubri ubatia harut surang kalalinggo bantip bakata ke hospital kam syam lapan ya hangta kalalit syikidukan di dawai bamarjan batkat bandawan pai maka utau ubri ula dekut mensim bat ulayap no hangta Mother Teresa klem daburi ialah ka jinglong bat ka jingsngau kalaong kisumar ya kiksau bat kimiau palat banyaki para beriu nangta kalalet sya komisional ki pulit ban ujuar persya ya kene ka jingle sat ya ki mensim beriu dai kene ka jing slur jongka kepala pli suki ya ki irmat jongka sarkar ban pikir bat ban pet binya ya ka jing embreu kumkine ki jingja kim chamlong ki baja shi sin lano henrai janman gasngi ki baduk ki chuyam namar bomdan baperwa ha kawai kesni haus nam kat kandai spa san poar kat ba ka Mother Teresa kadang ya leng ba ki surak kan nong ba kumba ka jule kala lengo hingan ban lap ya kawai ka beriu ka batia apo ka jaka the jaklia harut surang ka bala sya shurut chiteng haki knai bat bala sob da kidkheu ya baro shirnyeng jongka la ithik kum kawai ka met na ki bala yap ka bala thia lingtar harut surang Mother Teresa habakalayo asngawi ka jingut yamram jangkata ka beriu ka baong wow balai kumne yanga kala jau umat du mensim da ukun janga unwan bread ben yanga shani Mother Teresa kala syem berkala ra yaka syajaka sumar henrai anda kala poi hajaka sumar omdan bapan jaka yaka ne garangli babli da ka jingyai ban jangka khatdu khatwai kila pediang tang ba om slam bakata kalong kemi baka Mother Teresa kala syajaka sumar kala klat no Mother Teresa kami no nakata ka hospital da ka jingsno khya mensim bat kala let bet sha office jongka municipal ban kerpat yaki ban ailang wat tang shikamra ka ying ban sumar yaki to ki brio ki baka hospital ro ka khnyom ban syem ban sumar ki ba pli ki bamdan tunom ban ri kin let shano khaddu khadwai kila ai haka ya ka wei ka krung jongka dharma shala ka jaka shongthat jongki pilgrim Hindu ka badan marsenda ba ka temple jongka blai kali ka baki khan ka Mother Teresa habakala yo ai kata ka kamra ba ka yeng bakala ai kerteng ya kata ka yeng ka nilma raide ka bamut ka donut batlam ngalas ngokumen hadu kata ban yo ya kane ka jaka namar ki daw ki babon khamtam e ban tiap bakalong ka pedeng jong kangu kadam bat ka mane belai jong ki Hindu ong ka Mother Teresa sian kene ka yeng keladap smam da ki baduk batoi bat ki badan hatmir jong ka jingyam ki ba ka Mother Teresa kala sumar hangne ka nilma raide ka dan riu photli ki jingthya na ka banta ki sinrang riu photli ki jingthya na ka banta ki kenthai nadu kata hadu menta da ki hajar ki larung hangta bat bonru ki belayap no hangta da ka baburam bat ki layo ru ya ka hormat bat ya ka kerdan long briu bapaka kumbadai ban yo lam ki weipat ki para briu ki bayo la ka hok kat ba ki kam babha jongka ki nangya chaprang ka Mother Teresa klai tengku ru bat bon ki jing ningkong ning syap na ki sadhu jongka temple ki bayadon baro kumba saus pa ngut ai kila ong baka Mother Teresa kalawan ban pengkelaniam yaki Hindu baro kada shlan ban sedang ya kata kakam naka jaka pedeng jongka jinget jongki kisadhu kilale kat la kat yai ban yo weng no yaka nangta daka bor ne wat daka ban penyap no ru yaka bat yaka jingtre jongka lada dan kam haba kalayo sngo ba omdai tang maka henry ki bapang basitom ru ki dan haga jingsir bat ka jingma ka bakrau kalalet ia kendu ya usadhu rang ba bat kalaang lada pikwa pila ban penyap no yang hang ni menta henry wat le sniu ai ye kine baro ki badan hatmir jong ka jingyam ha ka wei ka step kalayatu da ka bapu samrki
kat bangi dang pensum pensat yak wei unong pang usadhu na tempel ularung uladam lengan hakmat jonga ulakta yak kijat jonga daki kiti jong u bat ula pendai halaga jong ka kli nang ta ula yang bat ula ang la lai post na mentang la syakri yak blai kali hagane ka tempel jongka menta kane ka lei kimi ka yang hakmat jonga haga dur jongka breu kalong ka bok jonga menta ka sngi ban yo ngu yo adam ya kane ka kemi ka badan hakmat jonga ong utau sadhu nadu kata ka sngi kalanang beteng umta kila yailong parlang bat ka jingyalong lok jongki kalanang skem shu ha ka ba uwe ni ki sadhu ula yo e jingpang tb umta amdan hospital ke ban pdiang ya u ngipan ngilale kat bangila e ban penkwai ya u la ong ka modal terasa kilok jong u kilawan jengok ya u dang sedang unong pang ula jukren ban belai namar ka jing sngo dukha men sim jong u henrei kane khlem penlong yangi ban jengai na u suki ula sedang ban kala hadu bau kloi ban pan jingker khu na ka modal terasa shwa ban kut men sim ha kata ka jinglong ka bai jai jai kilok jong u ki khlem pai phang ai shapang ka ai ka balaja henrei na du kata ka khlip man kila khamya jan bat kham sngo it ya ka model terasa kida kloi ban yarap lam ye ka jingdan kam jongka ka jing e ka baar ka balami na ka liang jongka municipal ka bala pulsha ya ka model terasa bakala seng ye ka ying jongka ha ka jaka kentang jongki hindu henrei ka ne kala syuat leng ba kum kala er ka ba syuan bat syuleng kendiat ngot kinong penki perthai kila persang ban penki win persya ya ka henrei syupulom ai uwe ni kinong yelam ubalawan jengok dala ke jangke khmat ya ka nilma raide ulaang ngakular bangan weng no ya ka ne ka breu ka modal teresa nang ne abat klempap ngan sabat ya la ka jong ka kular henrei syak skor bhayanga ngan omle ai bat weng no ya ka nang ne lemda phiwan yalam ya ki kimi ba ke hinman ke parakan thai jong phi banle ya ke kam ka ba ki ne ki sistal jong ka ki le ha ka tempel pidon ya ka belai ka ba shu thau de umau henrei hangne phio i ya ka belai ka ba em da kine ki kentin lakut ka yania shapang ka jingdon ka modal terasa hanilma raide ka modal terasa ka klemdon ya ka no ka jingshepting ne jing artatin henrei kala yo i ya kine ki ai ya ka kti ba khlan bor jong ublai ba ka ptien ya ka ngam long ai mau ulang ki ai baro ngam le ai dalade mau ule let ya kita ki ai baro la ong ka modal terasa ka wei ne kiriu krau jong ka jingai balang ka thaleng de parlok ha kene ka por lengba kene ka video kamut e bangin don ye ka jing sngo perniam hangni hangkai henrei ka ai ngi long ki kristan ngila bandan ka kenhuan balang presbyterian catholic bat ki wei chat of god Believer Church rekan ma baka kerteng bangikop kadai ngidai ki kristan ki babot rengki ye ke jingi kai uji sukres lengba kene ke video ka pengen ma bangin bot ru ye ke jingi kai ki bang yo na kene ka modal terasa ka wei ne kriu krau jang ke jingai kubleshibon